Wan Jisuan, Wan Jisuan, Wan Jisuan, Wan Jisuan. Dan kau borabamewan, dan kau borabamewan, dan kau borabamewan, dan kau borabamewan. Wan Jisuan, Wan Jisuan, Wan Jisuan, Wan Jisuan. Dan jing dengan abamewan, dan jing dengan abamewan, dan jing dengan abamewan, dan jing dengan abamewan. Wan Jisuan, Wan Jisuan, Wan Jisuan, Wan Jisuan. Dan jing suka bamewan, dan jing suka bamewan, dan jing suka bamewan, dan jing suka bamewan. Wan Jisuan, Wan Jisuan, Wan Jisuan, Wan Jisuan. Ini Robert dan Stingungu man lakapor ya ka sakramen kuitam keduan balong belai kau buram hau pa berhau kun hau mensim bakui kumba kalalong ha keba meningkong kunju mentau barabor jenam la jenam amen. Ngimene me ke Jisu ini sungu ya me melang ublei jengi melang ublei belasiu spa yangi melang ublei ubai senei melang ublei ubamape ngiwan ban singungu yame hakane kesengi jong trai kesengi hakabah ngi kenmau ya kecimi pat jong trai jengi Yesus Kristus lami pat namar ba ula job bad ula le syong ket sabeneng harengkat kamon jong kpa ngi singungu yame ke Yesus namar melalong ubah kongu yau kpa ban melhikai ngiru ban kongu yau kpa melawan syakaperthei ban pin itu yau kpa sengi baro wat kumno bangidei benang banduai ha ukpa lang ba jong me melawan ru ban hikai yangi kumno ban im kajing im kaba long kajing im ki khon ki jong ublei melawan syakaperthei ban penlong yangi ki khon ting jong ublei melating kun yangi namar medap tang takajing i yangi meslei tang takajing i yangi mem kwa ba mangi ngin hap hakasitom hakajenjar ne hakajing yap nakadaw jong kapom namar kata ngidam ngingo yame namar ba detang mame ublei ubamarwei hakaperthei barok kawei bat hapenengru melong Baphylla naki iki barokhoy melong badap naki jing start melong badap naki jing syampang bad ko try Yesus Kristus melakularu yangi ben ai yakini kiju kicin ai bad haba ngingait ban ngi kongo yame ngin om dunai ngi songo yame ku Yesus ban ngi mane yame hakan ne kapor Kohan men kepara
Wadla pi yo I yo Jisu tang long ba jeng ka screen hagane ka klip mat mane yo Jisu na du riat kicing sudah jengi mane yo namar de ma uhi wala thau yangi wala penlong penman yangi man kesni utrai ikan mau ya kicing thau jung blai ya ki e barakhoi nadu basdang hadu kesni ke bahan riu pada kesni ke bahan yau blai ulah syamtai pada nyaro yau blai wala thau ya kini ki e barakhoi na ke benta ubriu bad ha kitab Genesis long iwait krar pun riu ni syam bau blai ulah penlong ya ubriu ukundrat berusordar ya ki e barakhoi ki bau blai ulah thau hadu kat ne ublai ulah pen kerpang padula nyau ya ubriu uba ya jan badu ba un long rengkat badu usordar ublai udai u bahalor du udai usim ya ki barakhoi ndai ya ubriu ulah pen yo bentalem ke ba aikam ya ubon long sordar tingi mane ya Jisu konven ko para hakan ke por penin kerku ya kerteng jong utrai dengkat bad unong ruai sam ni yaro pani kerku ya utrai sam lai ku saw ko ong ngan kerku ya utrai man la kapor ngan yaro ya u klam sange kamen sim jonga kasnyo kraw ha utrai to kibalnya kibajenjar kin yo snyo bat kin lek kemen to pen kraw ya utrai lempat nga to ngin ya ro lang ya kerteng jonggu ngalawat ya utrai bat ula jubab ya nga na ki jingting baro ula siu spa ya nga ki bapet ya u ki sngo sngai kim ju sngo bu kho ki badu jingkermen ki lakang bat utrai ula ngap ya ki ula pelai ya ki na ki jing jenjar baro wangel utrai uda saudong ya ki bating buram ya u pada pelaj im ya ki da hadamat se batu dape katno utrai ulang ubabha suk ubreu ubawandri ha u hoi ke kendrat suk ubreu ubawandri hame ni mane yame bani kerku yame man la kapor pat hakane kesi jongme si khoi bangi kan mau ban sngo yame ni aingo yame ni aidam yame kaman sem jungi kan ai sngo kraw robor tang hame pat habangi jenjar habangi ya sngo bat min sahsat kemen ba utrai udon robor pat sngo kraw upen kraw robor yangi hak kerteng jungu ni barak khaj ngin yaro lang ya u bat ngin haba ni wat ya utrai ujubab yangi haba ngi don hajing ting ublai wan ban siu spa yangi demanta kumbakan ni sam ko ong iba pe sha u kis ngau singai kim ju ngau bu kho te gamen ko para tengin pe sha u hagan ka por patengin ngau singai une ken udai ublai jungi une ken udai unong pen im unong pelaj im yangi na baro kacing pang jing crow na baro kacing skosi kacing skodiao na baro kacing pang not na kacing mong hakamen sim kacing pang kacing sitom kibadon hakamen na kabanta baro khoi kacing kibanya kendu hakacing im une ken ubansa pen sngo sngai yangi habangi pech u to ngin om do jingkermen ken ko halmen ko para une udai blai ken ujongi uba unom ino yangi marwe ngin mane u ban ngin yaro u hakane ka por haleluya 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 Jisu Jisu ngi mane yame mame ublei ubalawan longdo anak bentawi jongi Iso yame ngi mane yame melong ublei jongi haleluya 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 haleluya
Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 nong penim jangi, go nong penim jangi, to penimi to isnayangi, oh isnayangi, ya roya me mane yame, melong tang me humble jangi, tang yame hingin mane. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ni mana yang megi Jisu, ni sanggup yang megi Jisu, ni sanggup yang megi Jisu. Ko Jisu ni long tang kinong pop, ni wan same hakane kanta, bangi ken mau berbor ya ke Jingisynei ke jome, ni wan ban ngidam kru pakmat jome ban pan Jingisynei. Ko men ko para pendam melade ya kmat jong ublei Jisu uyatu yang ni sepang ke ni kejeng wan jung blei ya ukha balak kedia unom kedia biang sesisin kene unom kerdam ya ukha balak kedia kabamut ba haba unong pop ula pla ya laki jong kipop ya kejeng long nong pop jong blei unom pensitom ya kumuta Henry ublei pensitom ya kinong pop kibam kel trek ban kela ke pomut kiba pan jingker ku nau blei Henry hari ju kapor kidang kwa ban im ha kapop yakum kita ken kon men ko para blei un sa sempat Henry ya ublei ya ubreu ne kabreu kaba la pan map la lej syau long ba jong uleng dok so blei ban pan map ne tu ya ka pop kesang keba ni lale ha ke cingim ublei unam kedia yakum uta ukha ubaladep kedia lupa den mar kata ringkat baru sim David ingin pan maaf ya lagi pop picangi pan maaf nadu kadonun namar kajing yo pediang ya kajing maaf bat kajing maaf ya kiwei kadai kadawai kebapen kia ya kamen sim ya kamen ikan mau Jisu ya tu breu ba habu laong la map ya ki pop jengpi ulaki sendon joy bat ulakoj ulakia kabaning kong Jisu utau pan koj de ya kamen sim kabaar kadai kamen habai kamen sim la pen kia kamen sim kabaya sno alang bat kamen kan sepen kia ya kamen dan markata ko men ko para phlai lagi jong ki pop akhmat jong blei ko jong mot keme yet lagi jong kamen sim bat aba piolan lej phlai si sendon pada pita sing tu ba pidan ha ke jing long pop raikut ba pinom lej chu ya ka pop aba ngi lej phla hau leng do ni da sing si ya lagi jong ki pop ban ngi phla bat ngi rai ta ke jing arab jung blei bang inom le shu ya kata kapop ta kumta ublei un samap ekipop jing ken mau ya kadur jung blei bu Jisu ya tu syapang utu kpa ha ke lenong bakat san kat kum ke gospel Lukas ba tu ukpa haba ukon ulai pai si ying tu kpa syam lakeli watang si kentin ru ya kikam kijam kiba mo tu khon ulale baro kisngi naduk kasngi ba ulami no na yeng aduk kasngi ba ulai pai herek e ba ulale kalong ba ula shu penlong ke jing khawai pat ke jing kemen pensum penselai u de ko men ko para habangi raikut ban le pai no sayeng ukpa ban yasuk pat u pan yo ya ke jing kemen hayeng ukpa mengiru ngin sayo ya kaju katu kumba Jisu oleh tu kana farsi nomor kata Jisu uhikai ni pangimdei ban rij
bandit pai saying ukpa hari ke badon kam nangi kalong pengen raikut ngan yang joj mong tu pun ngan yang joj pat ngan lek saying ipa ngiru akan kapor tengin rai ngin yang joj ngin lek pai saying ipa tenemar kata ngai ni kemeyet hela ka jang kamen sim akan kapor shwa bangin duai ban yo pedang ke Jingisynei-blei na kesam kebesan puwe ringkat udabit tongin onglang kalau pikin mau lendet dengan onglang akan kapor kalau pikin mau pilaban plate na ka Bible jong pi ke ba san puwe kelenong kitab Isam to Jingisynei-blei kat kum ka jing ke jong me to pendam ya ka pop jonga da ka jing sebun bakrau jong me to saj par ya ka sang jonga to pen khoi yanga nakapop jonga ngatip yala ke jingle palan pat kapap jonga tingkreng yakmat jonga persya yame tang yame ngalale pap ngalale ya kebapen sengusi yame kumta medei hok ban pendrem bat medei ubahok haba me bisyar hakmi yanga lakha hakapop bat hakapop kekemi jonga kalapun yanga namarba me ya kajing khoi kadonut to hikai yanga kijing maya kajing star to sendreit yanga da uhisab bat ngan sakhoi to saj yanga bat ngan sali palat kayor to ai pat yanga kajing kemen bat kajing sngauba pakishing bamelapen ken kenchat kemen biang to tap yala ka khmat na ki pap jonga bato pendam no ye ka pap ka sang jonga baro to thau hanga kadonut ka bakhoi ahablei bato bot hanga ya ka men sim ka batmai bat ka bayaine wat be no yanga na khmat jome bat wat weng no nanga ya ka men sim ka jing khoi jome to ai biang hanga ya ka jing kemen bat ka jing pen im jome batu kersan yang ada kamen sim kebajen sur te ngan hikai ya kiri ubuman syapang kelenti jome bat kinong pap kin sawan pai sami to pelaj yang ada kecing yap ablei no yarap jonga baru tele jonga un sayaro jam ya kecing bha jome atrai to plima me ya kermiang sentur jonga pakai sentur jonga kan sayaro yame naba memon ya ka jingkinya bat ladang terwa ka jingkinya thangru men om pidiang setia ka jingkinya jonga kan long kamen sim ke bas ngausi ya ka donot ke bas ngausi bat bas ngaurit ablei men om kentai to isnei ya ka sian ha ka jing sebun jaume to tei biang ya ki kenro ke Jerusalem hangta men sa pidiang ya ka jingkinya bahop bagi jinterwa thang batuli en seterwai ki masih kertong halor kaduan jong ni oblei un ma be ki pop jongi poni sendai yangi poni lamingi sekejing impom jukut amen teman ta kon men ko para utrai oblei abangi wan syau dakar onod ke bas ngutu bat ke ba pan map oblei updiang yangi kadonot keba sngosi ya lagi jong kipop kata gade kecing terwa kenya keba ublei u pediang snobha ya kadonot keba sngosi pad bas sngorit ablei men om kentai kon men ko para ublei ulong uba jai ap yangi uba koloi ban map yangi haba ulama be kipop jengi ublei uklet no isi sendon kan mau syu marsin yu yangi bangi larai kut bangin om le pop syu bangin le pai bangin le bahano ini sup ublei tang kata kala biang ya une ublei ukpa jungi nomar ba kat hadu kata ka jingle bha jung u kalong ula pha ya lau khon syaka perthei ba un syayap ba na kata kecing yap babaro mangi in yo ya kecing im ke bom jukut kana iken kon men ko para kecing ke ba khrau ta me kecing blei yangi
Di nama kata ngin pai syau mata lengba kapan sengat Jingisynei-blei bat ngin pendam yaladi IT ya baro ki Baphylla mapi badon ke jingpang tersain hakamet jingpang hakithit jingpang hasengkai jingpang ki khosiu haki khmat ha ka khli baking bayong lenter ha ka jing don low BP lenter ne high BP badon jingpang sini badon jingpang cancer badon jingpang keba place nam barabor pat kumta pi singo janjar ke jingim ma pi ki batrang bat angut bandon lai jong ki khun ma pi ki batrang ban pen ne pen scam bandon jing singo thu jingmut shi ying sistem khamta me kum silok kitu ki badon kam banyo jingker khu banyo la ka jong ka kam ka jam kitu ki ba angut banyo kurim babaha IT yakini baro how try leng pakane ka pansingat ka don bortam bat ka ba don ya kitak jong ki kampla ya kitu baro ki ba kerpat hoblei da ka jing pendam singaurit bata ka jingai ha kerteng ukpa bedukun bermen sem bakoi amen ko ukpa jungi ubaha beneng kan long ko bakoi kerteng jome kan wan kai ma jume kan long kan wan jume ha kan tu kumba happening toai ni mata ke jingbam jungi ke bahala kesni patu ma bengi kiringkang jungi kumbangi rui ma ya kibale sniu yangi wadi lamengi saka jing pensoi andrei to pelai jingi na ka pasniu amen hublei ko maria ko badap de jinga ei u try to mat pha de kurku ya pha na padeni kan tai parla kurku ya so ko po jong pha jisu ko maria bakoi ko kami jong play to dwain ko banta chungi kinong pop menta ba ka por ki chinyap chungi amen ngange how play pa badan bor baro unong tau ka beneng ba ka kendo but how jisu christ kun ba marwe chungu u try chungi yaw balapun naman sim bakoi yaw balakhan ka maria tesuti yaw bala sha leben ha po pontius pilatus la sa na pnai u la yap la debut la hiar shaki bayam haka si ka balai la mi pat na ki bayam ula kiu shabneng la shong shakamon u blei u pa badon bor baro nang da nuan pat ban bisari ki ba im ba ki bayam ngange haman sim bakoi haka balang katolik bakoi haka jinga salok ki bakoi haka jing map ki pom haka jing mi pat ka do haka jing im bom jukut amen Kokpa bumjukut ngaturwa ame yakamet bet kasnam kamen sim baching long blei jong ukun be jume u try kan rat jungi u Jesu Christ ban pin biang ka banta ki pop jungi bajong ka perthei barok ka we namar ka jing sha sitam pakodit sat jong u to isne yangi batyang perthei barok ka we namar ka jing sha sitam pakodit sat jong u to isne yangi batyang perthei barok ka we namar ka jing sha sitam pakodit sat jong u to isne yangi batyang perthei barok ka we namar ka jing sha sitam pakodit sat jong u to isne yangi batyang perthei barok ka we namar ka jing sha sitam pakodit sat jong u to isne yangi batyang perthei barok ka we namar ka jing sha sitam pakodit sat jong u to isne yangi batyang perthei barok ka we namar ka jing sha sitam pakodit sat jong u to isne yangi batyang perthei barok ka we namar ka jing sha sitam pakodit sat jong u to isne yangi batyang perthei barok ka we namar ka jing sha sitam pakodit sat jong u to isne yangi batyang perthei barok ka we namar ka jing sha sitam pakodit sat jong u to isne yangi batyang perthei barok ka we kokpa bom jukut ngaturwa hame yakamet bet kasnam kamen sim baching long blei jong kun be jume u try kan rat jungi u Jesu Christ ban pin biang ka banta ki pop jungi bachong ka perthei barok ka we namar ka jing sha sitam bakote sa jong u to isne yangi badai ka perthei barok ka we namar ka jing sha sitam bakote sa jong u to isne yangi badai ka perthei barok ka we namar ka jing sha sitam bakote sa jong u to isne yangi badai ka perthei barok ka we namar ka jing sha sitam bakote sa jong u to isne yangi badai ka perthei barok ka we namar ka jing sha sitam bakote sa jong u to isne yangi badai ka perthei barok ka we namar ka jing sha
Shitom Bako Disa Jong U. Toi Snei Yangi Badeka Perchay Barok away. Nama Kajing Shitom Bako Disa Jong U. Toi Snei Yangi Badeka Perchay Barok away. Nama Kajing Shitom Bako Disa Jong U. Toi Snei Yangi Badeka Perchay Barok away. Nama Kajing Shitom Bako Disa Jong U. Toi Snei Yangi Badeka Perchay Barok away. Nama Kajing Shitom Bako Disa Jong U. Toi Snei Yangi Badeka Perchay Barok away. Pabam Jugut Ngaturwa Hame Yakamet Badkasnam Kamen Sim Jingisynei-blei Jung Kun Bej Jume Utrai Kandrat Jungi Uji Sukris Panpin Biang Nakapanta Kipop Jungi Bajang Kaparatei Barok away. Namar Kajing Shitom Bakodit Sat Jung U. Toi Snei Yangi Badha Kapate Barok Away. Namar Kajing Shitom Bakodit Sat Jung U. Toi Snei Yangi Badha Kapate Barok Away. Namar Kajing Shitom Bakodit Sat Jung U. Toi Snei Yangi Badha Kapate Barok Away. Namar Kajing Shitom Bakodit Sat Jung U. Toi Snei Yangi Badha Kapate Barok Away. Namar Kajing Shitom Bakodit Sat Jung U. Toi Snei Yangi Badha Kapate Barok Away. Namar Kajing Shitom Bakodit Sat Jung U. Toi Snei Yangi Badha Kapate Barok Away. Namar Kajing Shitom Bakodit Sat Jung U. Toi Snei Yangi Badha Kapate Barok Away. Namar Kajing Shitom Bakodit Sat Jung U. Toi Snei Yangi Badha Kapate Barok Away. Namar Kajing Shitom Bakodit Sat Jung U. Toi Snei Yangi Badha Kapate Barok Away. Namar Kajing Shitom Bakodit Sat Jung U. Toi Snei Yangi Badha Kapate Barok Away. Kokpa Bom Jukut Ngaturwa Hame Yakamet Badkasnam Kamen Sim Jingisynei-blei Jung Kun Bej Jume Utrai Kandrat Jungi Uji Sukris Panpin Biang Nakapanta Kipop Jungi Bajang Kaparatei Barok away. Namar Kajing Shitom Bako Disa Jong U. Toi Snei Yangi Badeki Bapang Ki Bashitom. Namar Kajing Shitom Bako Disa Jong U. Toi Snei Yangi Badeki Bapang Ki Bashitom. Namar Kajing Shitom Bako Disa Jong U. Toi Snei Yangi Badeki Bapang Ki Bashitom. Namar Kajing Shitom Bako Disa Jong U. Toi Snei Yangi Badeki Bapang Ki Bashitom. Namar Kajing Shitom Bako Disa Jong U. Toi Snei Yangi Badeki Bapang Ki Bashitom. Namar Kajing Shitom Bako Disa Jong U. Toi Snei Yangi Badeki Bapang Ki Bashitom. Namar Kajing Shitom Bako Disa Jong U. Toi Snei Yangi Badeki Bapang Ki Bashitom. Namar Kajing Shitom Bako Disa Jong U. Toi Snei Yangi Badeki Bapang Ki Bashitom. Namar Kajing Shitom Bako Disa Jong U. Toi Snei Yangi Badeki Bapang Ki Bashitom. Namar Kajing Shitom Bako Disa Jong U. Toi Snei Yangi Badeki Bapang Ki Bashitom. Pabam Jugut Ngaturwa Hame Yakamet Badkasnam Kamen Sim Jingisynei-blei Jung Kun Bej Jume Utrai Kandrat Jungi Uji Sukris Panpin Biang Nakapanta Kipop Jungi Bajang Kaparatei Barok away. Namar Kajing Shitom Bakodit Sat Jung U. Toi Snei Yangi Badha Ki Bapang Ki Bashitom. Namar Kajing Shitom Bakodit Sat Jung U. Toi Snei Yangi Badha Ki Bapang Ki Bashitom. Namar Kajing Shitom Bakodit Sat Jung U. Toi Snei Yangi Badha Ki Bapang Ki Bashitom. Namar Kajing Shitom Bakodit Sat Jung U. Toi Snei Yangi Badha Ki Bapang Ki Bashitom. Namar Kajing Shitom Bakodit Sat Jung U. Toi Snei Yangi Badha Ki Bapang Ki Bashitom. Namar Kajing Shitom Bakodit Sat Jung U. Toi Snei Yangi Badha Ki Bapang Ki Bashitom. Namar Kajing Shitom Bakodit Sat Jung U. Toi Snei Yangi Badha Ki Bapang Ki Bashitom. Namar Kajing Shitom Bakodit Sat Jung U. Toi Snei Yangi Badha Ki Bapang Ki Bashitom. Namar Kajing Shitom Bakodit Sat Jung U. Toi Snei Yangi Badha Ki Bapang Ki Bashitom. Namar Kajing Shitom Bakodit Sat Jung U. Toi Snei Yangi Badha Ki Bapang Ki Bashitom. Kublai Bakui, Kublai Badon Bor, Kublai Baim Junam. Toi Snei Yangi Badeka Perchay Barok away. Kublai Bakui, Kublai Badon Bor, Kublai Baim Junam. Toi Snei Yangi Badeka Perchay Barok away. Kublai Bakui, Kublai Badon Bor, Kublai Baim Junam. Toi Snei Yangi Badeka Perchay Barok away. Kali tani jong ke Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei ke pakersoi na kasademu ke pabam jukun. Toi Snei Yangi Badeka Perchay Barok away. Ko Jingisynei-blei ke buram bakrau tam. Nyaro ya ke jingkrau jong me. Ko Jingisynei-blei ke jingmaya bom la syempang.
ngashanya amen ko jingisynei-blei ka umpoleu bakarsoi na ka jingmaya jong ka trinity bakoi ngashanya amen ko jingisynei-blei ka ba omla ban sempang ki breu ne daki angel ngashanya amen ko jingisynei-blei ba mi ka jing im bat ka jing kemen ngashanya amen ko jingisynei-blei ka ba khamkor ban ya ka beneng ngashanya amen ko jingisynei-blei ka tolong ki kam phla bat ki jing phla baro ngashanya amen ko jingisynei-blei ka ba kantup ya ka perthei baro ka wei ngashanya amen ko jingisynei-blei ba wan hiar se ka perthei ka dur ka ktin balawan longdo ngashanya amen ko jingisynei-blei ba mi na ka din mong ka donut jisu ngashanya amen ko jingisynei-blei ba don hapo ka donut jisu badap jingisynei khamtam ya ki nongpo ngashanya amen ko jingisynei-blei ba don ha ka eucharist bakoi ngashanya amen ko jingisynei-blei ha ka baseng ya ka balang bakoi ngashanya amen ko jingisynei-blei ha ka eucharist bakoi ngashanya amen ko jingisynei-blei ha ka baptisma bakoi ngashanya amen ko jingisynei-blei ba penman hok yangi ngashanya amen ko jingisynei-blei ba sanran ya ka jing im jongi ngashanya amen ko jingisynei-blei ba kudup yangi khamtam atmer ka jing yam ngashanya amen ko jingisynei-blei ba ayangi ka jing im bane junom ngashanya amen ko jingisynei-blei ba don ringkar bat ngi haman ki benta ka jing im jongi ngashanya amen ko jingisynei-blei ba ya dayangi na ka ding dujo ngashanya amen ko jingisynei-blei ka atiar ka jing kala ka bomot ki nong pop ba e donut ngashanya amen ko jingisynei-blei ka jing longo ki angel bat ka jing bom sempang ki rukui ngashanya amen ko jingisynei-blei ka jing bom la sempang ki jing maya ublei ngashanya amen ko jingisynei-blei ka pasei yangi na ki jing jenjar baro ngashanya amen ko jingisynei-blei ka tolong ka jing suk bat ka jing kemen jongi ngashanya amen ko jingisynei-blei ka ba khot yangi na ka jing suda sha ka jing im ba shisha ngashanya amen ko jingisynei-blei ka ba kantup ya baro ki mati jong u ngashanya amen ko jingisynei-blei ka pan singat jong baro ki jen tau ublei ngashanya amen ko jingisynei-blei ha ka ba baro ngi yo jingisynei ngashanya amen ko jingisynei-blei ko jing tengan bathiang ya kitu ki balang amen sim ngashanya amen ko jingisynei-blei ka jing kermen kitu ki badu jing kermen ngashanya amen ko jingisynei-blei ka jing chathat kitu ki ba shem jenjar ngashanya amen ko jingisynei-blei ko jing pelat na ki klam ngashanya amen ko snamat ka batu na ka donut jisu banlang ka thmei ka jing snei yangi ngashanya amen ko snamat ka batu na ka donut jisu banlang ka thmei ka jing snei yangi ngashanya amen ko snamat ka batu na ka donut jisu banlang ka thmei ka jing snei yangi ngashanya amen ko men ko para ngilayo ya ka jing snei na ublei klem atatin haba ngi pan ya ka jing snei na ublei unju kentaj yangi Cisin wat ladon ba kibriu kila duai kena kecing snei jumblei pat kila yok sisa ya ka jing snei ke jumblei cisin ladon we breu ba we ulang do ba kerteng upadre pio la duai na ko benta we breu uba layap aba duai kena kecing duai jing snei jumblei la light na ka ding pun khoi dan markata jing duai jing snei jumblei kam ai jing yarap tang yangi ki ba duai na ka pantai la de ra bangi duai na ka pantai ki men sim ki bala khlat no ki ba hading pun khoi ki ru ki yo ya kane ke jing pelai na kane ka snam ba khodor jung jisu jing sha sitom jung u bat na kane ka jing snei jung blei ki la yo mat bat ki yo ya ka jing kemen rengka paru blei dir markata mangi hakane kapor dengan IT lut ya lade ya IT hakamon ke jung ublei bat dak ke jing slur ya kabar ublei unsa ai hangi pada u ai hangi bangin kot ngin kia ne ba ngin hab ban sya ban ya kata ke jing pang ke bang dah kamet to pediang
pada kalong kamuan ke Jingisynei haba Kynta hawai ni pan ya ke Jingisynei blei bangin yo ya ke jing ko jing kia bangin light na ke jing ni sya tai sya kumbaro andrei ni pendam kamuan ke Jingisynei om bangin penbor ya ke ti Jingisynei bo un penkot yangi hawai ni kerpat yo blei pendam andrei lada kalong kamuan jong kumno kata kebangi deban priang dei haba ngi la ban priang kamuan ke Jingisynei wala da ngi don na ke jing pang ke sitom ru andrei ngi la ban sya da ke jing kemen kum ka sister Faustina ka poro si khambun ka banta jong ke jing im jong ka ke de ke jing sya sitom padadu ban la ke jing sitom jong ka kala sya kin iu bat kala sya kin tek haki para sister marba kecing pang jongka kawan rak kecing semua utung nak kamet jongka pat kila kentai andrei kane ka sister ka hakaba ujisu ula pau haka kala la bansya kita baro pat menta dei lengba jongka ngiyo ya kane kecing duai kapan singat jong kecing isnei jing blei bat Pope John Paul baar bakui ulai hakabalang ya kene ke jing duai hakaba ujisu ulai kene jing duai jing isnei jing blei kene jing duai jong kene ka juk ke bakhadu jong ka jing im jong ni ki breu hangne hasla perthei kede ka last chance bangin pai sya ke jing isnei jong blei ladangi kentai ya kene ke jing isnei jong blei da bangi pai nai lagi jong ki pop da bangi rap lem ya ki para breu ki bahinga sem bari ki mensem ki bading pen khoi tingin salong ki bakhapnap bat ia laderu ngin sajot den mar kata hagane kapor to ngin omjot reto ngin job rengkat bat ka jing job jung kris rengkat bat ka ding phna jung kris kading phna de ka dak jing job jung ki kristan uno kristan ubam sya sitom utah dei Kristan dan mar kata dengan pendem hakamuan ke Jingisynei yakat ke ba unsap ai yangi handrei tangkane ka wei ni sungai bat ni don jingkermen kau ta ubale chau un kentai yano ru kentai handrei uyai up banap kudup yangi dan mar kata hakane kepor pi baro ki bapang ki basitom Baphylla kener ialah kakti sya kane kas screen ki Baphylla ban yoi ya ujisu haka sakramen bukutam keduan ujisu ulawan pan ai jing im bom cekut yangi haka gospel ketkum uyanis lang kepakan nyau ni yo ya ka jing duai jong ukris kalau nong kebakan yau baru kau wei keritang jing duai jong ujisu duai nak kebenta jongi hau blei kupa uong kumne kopa kapor kalapoi to pendan burom yala ukun baukun untuk pendan burom yame badda kabor bamela ai hau halor kibriu baro untuk ai kajing imbom jikut yakitu baro kiba mela ai hau tiyangi baro la ai ha ujisu ujisu layo yangi na ublei ukpa tekane kade kadau bangin kemen kane kade kadau jong kicing kermen jengi bayangi la ai da ublei ukpa ha ujisu bad ujisu uyo yakaburam na ukpa bad upenan buram ila ukun namar ukun ula kongo bad ulawan ban penpauru ya kaburam jong ukun hangi haka cingkeladur jong u halor ulum ujisu ula penpau ya kaburam jong u ha u Petrus u Yohanes bad u Jakob maki kiatu ya kata cingjia hangi paki kilai i dalaka jong kmat ya kaburam jong u kendrat te une ude uju kenrat ya ubangi ni page hakane kapor keneri lagi jong kekti IT surrender nadong syadong ujisu unsa shimti IT ya ke jing pang jong pi hakane kapor siliang kekti
kener hau Jisu pat sileng ke ketibat ha kano kebenta jong kemet jong pi badon ke jing sitom se pidon mau kelai ne mau ksang ne pidon ulcer ne pidon ano jing pang kano kemet bu ya ke keti jong pi ha kata kebenta ke Baphylla ban ngin duai lang ha kan ke por ngin ro yu Jisu IT ta ke jing ruai ro lepa ke jing ruai jing duai ro au blei sibun ki kam phla ki lajia nama kata ngiru akan ke por IT na dong syadong klem da ting klem da artatin da ke jingye IT how try hallelujah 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 Jisu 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 akerteng jong me akerteng jong Jisu ngaukum nya bagi mau kelai bakin no si sendan hakane kapor hukumnya ki mok sang ban no hakane kapor ibadan ke jingpang alsar hakane kapor hakateng jing Jisu hukum bakin koit no ibadan jingpang kanser hakane kapor hukum ki bakin koit no hakateng jing Jisu ngabe ya par koit ki jingwet jingwa hakalong jing kalong sem iksut ikrei ngabe ya me hakateng jing Jisu hakane ki yeng ki sem paro bakin pet sejingai ba kijing te jing kum bet kijing snew jing sme katerut kaswar kataro baro kaya kerteng jung Jisu ngaukum nyapha ba pen nyapet no sejingai ba sep sep kasni sep ngen gunai nga hukum ya kijing pang ring ya kijing pang sini ya kijing pang BP lo ne hai akerteng jung Jisu hukum ban kelalong normal ban koit ban kia bor koit ban pet nakin ki breu akerteng jung Jisu hallelujah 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 Jisu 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 hallelujah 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 Jisu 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 hallelujah hallelujah shimti ki baro ki Jisu akerteng jong me ki Jisu kine baro ki breu ki bat cimbata hagan kapor kin long ki bakot ki bakia ki bakemen ki basuk ki batengen hallelujah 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 nyaro eme ki Jisu benya sungu eme ki Jisu amara me sai skor barbor yang pat me ra barbor jing kepat kerpon jingi jing ang jingi sau blai pa ni sungu eme me sai skor barbor yang ku blai sibun ki Jisu blai sibun ki Jisu simti pura yang ki Jisu simti pura yang ki Jisu ni sungu iau Jisu akan nekapor ni pediangi ke jingkerku halor jangi Jisu ukerku ye pi menta man lai wei pe wei na pi pe si menta akan nekapor pi au pediang ni ke jingkerku nau trai pi pinsak kemen pinlong ki kemen marbo Jisu ukerku ye pi ngin pandemi laki kali pat ni wandra ya ke jingkerku jung Jisu halor ladehi dapangi kerpat kerpon ni damak mat jung Jisu menta berun kerku yangi kerku yangi kerku try kerku yangi kerku try kerku yangi kerku try kerku yangi kerku try shimti yangi shimti try shimti yangi shimti try shimti yangi shimti try shimti yangi shimti try hallelujah hosanna hallelujah hosanna hallelujah hosanna hallelujah
sana Kau buram hau pa Bathau kun Berhaman sim bakui Kumba kalalong haba meningkong Kumju menta Badbarabor Jinom la jinom Amen. En ya ra yu trai Jesu Christ Jinom la jinom Amen.